Tu boleh yo ban kurkui pi lembaga ni kerjaan met ban lembaga ni jingkai di banan yo ban arshpi tikat bala hi habang apen krek ya ka kubwa ngalele kat bala ban pensu ya pi na ba pensu ko bat ka pinla ro ban te tela da pisno to ya tien ka jong uble ka ba kran shepi uble ukwa ya pi ba pinle ya kata bat haba pinle ya kata uble ulio ban kurkui pi amen. Tega jing kai ka ba on rasha pi ha ne ka jan met ka bor jong ka jing duai ka ba pot dan ka bor ha ka jing duai tang ba pi de ban tip ya ka nong rim ha ba pi duai pi de ban tip ya ka nong rim men ha ka ne ka tayo ka ba let no ala hi kai kum no pin yo ya ka hi ma ka jong ble da ka ba pi le e ka mon ka jong ble da ka ba pi puli ba pi le ya ka tien ka jong ble da ka ba pi wai da ka ba pi duai ru wat na ban ta gi ba shon ki jong pi hang ta ble pa ble kon ble bin sim ba ko un yo ban shong sa ha po jong pi ba ha ba u ble udon ha po jong pi u ban sim ba ko udon ha po jong pi u jisu udon ha po jong pi ba la pendak ru ya pi dong ban sim ba ko jong ble ba dei hang ta ba ka jing duai ka pi duai kan long ka bor namar klem ka jingdar ringkat ka jong blade klem ka jingdar ringkat ka jong jisu bat klem ka jing pendak jong mense ma koi pin nam la ban duai bat kata ka jing duai jong piru kan nam long ka bajok amen then pai bat nga na Matius kala nong ka ba aru wei ka khot ka ba aru a ayu ka ba do ka om bat ye ki ba ro kat ki ba pin pan ha ka jing duai da ka jing nget pen pediang ka Bible ka ong na hipan da ka jinget ya ka ru ha ka jing duai pen yo pediang tina mar ka tangi ni ban tip ya ka nong rem bangin duai tak tamar ba ka tin ka jong ble ka ong pan tin sa yo pa ka da pi don chi shai ka jinget pila pan han re pem shem la yo ka tip ya ka ni ko wei ba pila pan bom dei na mar ka tin ka jong ble ko ong kum no ini pai lang mat nga na Jacob kala nong ka basaw ka dukhat ka balay ayo ka Bible ka ong Jacob kala nong ka basaw ka dukhat ka balay ong pipan de pim yo pnya na ba pipan bom de nang ba pim yo penlut ken ha kita ki jing kwa brai jong pi don ki breu ki ba pan ta ba ki pan ni ka ka bom la long don rum ki breu ki ba shudon tang kata ka jingnet kram dan pa kata ka jingle e ka man ma jong ble kim la ban yo priang ha ba ki yo pa ye ni ka khat Bible ha ba ki le ya kata ha ba kim yo priang ki sedang ban dong yo ble ba u ble ulong ba tho pin pan pin yo han re lapan han re klem yo han re ga kwa ban ong ye pi ha ba pi pan wat nom pan bom de nama ka tin jong ble ko ong pi pan han re pi yo nama pale na mar ba pi pan bom de te ha lor jo ni ka jing kai ya kwa bangan ai ko ka jing hi kai ba kan long ka nuksa ya pi leba ka ne ka jing ye tho khana kam de ka jing kai ka de ka jing ye tho khana han re leba ka ne ka jing ye tho khana akwa ban ai ka jing kai she pi te la don kita ki am no chi kuren kalak jong ka bre ka long ka pas ni dor ba han re ni ulok jong ka i hai ka la ka long ma kana ka pas ni dor how we can see you let jing let kam cha jingai but ku le kun do yo way breu utau breu ulong kum do utau breu ulong to pan ki like the li ba la pan ki like the li men yo ben u neu breu na ba u ka lok ka choku u la let nu ong an let che yen an pa pan ya ku rem ko jonga ya ka jing kwat ka jongka ha ba la koi shi yen u la ong ya ku rem ka jongka to pan kne kat ka ba hi kwat pin yo ha ka ni ka sni om siya ya ko udon lai tadi ki bahkan pan mereka suong pan bat haba kalapan kalau om tu pun long yang agak beriu ka bah beriu hadok kata-kata ka baca marsin om kumta kalau long shisha ka bah beriu hadok kata-kata bat haba kala bah beriu kalau sngau sarong bat kala kwa ban yai ka shiyo haba kala yai ka shiyo usim haba lo i jing bah beriu jong ka beriu ula itu nak ya ka
bat hagi de por hi sien ba usiem ulai mon ya ka no ka prio ula ban shim ban penlong ka mahde ke jo bat ka e ka baja la ra ya ka shi yesiem bat ula penlong ya ka mahde ke jo uni ulok jonga ba pli ula le kundo namaro ye ya ka lok ke jo namar dan lightly ki ba de ban yo sa artli ulo ong to ban kelasri no e ka lok ke jonga bat kumta hi kala kelasri kata ka lok ke jo bat habala kelasri mano ban itna ya ka sri la bread no e ka shaba bat habala bread no e ka shaba uni ulok haba yo I ya ka lok la jong bala sha bread shaba ulo ong to ban kelano ya ka lok ke jonga kumba kalong bat kalong piang kumba julong Teka eka jini kai ka pangako ban hikai pi hador kan eka benta bawat nampan bomdai. Lightly ki kini ki bau pleu pa ban kurku ini shibun hadrai ladagi pan bomdai pentengi yo ikita eki ban pan hadrai kalong tang ko ursa ko wan bakadek no pat kam roy. Ya ka eka ru ladagi pan hi daga jinsta ladagi pan hi daga jins mor mansiem kabot karoy lakalong habakin jaman sim ladangi nang pan kade ban roy hanre kini kim shem la yo habakin la debat yo kajing ku shipon ha kadaw kalong balay kadaw kalong ba om nang ban pan de na ba kata kadaw haba pipan pide ban nang ban pan wat nam pan ya ka bom la long ladangi snow thopat lada lek se nanta hi perkhat hi om ngan lek kum do bangan tep la ka long ne em ka mon ka job le te lada hi pani ke baro khot ha ba hi pin kot yang to jing duai pin om try lada ka long ka mon ka job me to ai bangan yo ikini ke banga pan han re la kam long ka mon ka job me ngadam yo bat ha ba phim yo wat nom dom han re to tep ba kam dei ka mon ka job uble amen Nini ya cucu cakap jin ke jok ublay. Yo anis kalau nong kabakat saw berkat kabakat lai. Yo anis kalau nong kabakat saw berkat kabakat lai. Eke ru bahin pan haka kerteng jonga ya katangan le bukan yo pendan burung ya ukpa hau kun. Tadi kejinikai kalong ba haba piduai pilap duai haka kerteng kojong ublay ukpa bat haba pila ya ter ki jingduai ki jongpi chuwa ba himpin kot yang jingduai ki jongpi ki de pan ha kerteng jong jisu namar balai namar ba ublay ukwa ba tendan burom ya de hau kun namar ba de u jisu ubala wan man syaya hagor ka de nan na ba ta jongi de na ba ta taw haba ni pan ki ni pan ha kerteng ki jong u namar de ba o bolong ka lenti jong ka jingkur ku amen te lada kumno pat lada phak ye phi ba phen kurku penwai ha ba phi duai penwai phila duai ha ka kerte uble pa uble kun blem sim ba ko kamu ujisu lada lupa hak deng wana ongsho pat ha ka kerte jong ujisu hanrai phila ong ha kerte uble pa uble kun blem sim ba ko kamu kata kalalong kababiang baha kata ka jingduai ka joki himdan kam shuba chim piang pa yang jisu hadin amen kanega lenti jong ka jingduai tega kuaban ai artli ki nuksang akuaban ai chapang kini ki brio ki bakan long ka jingdur ku yepi ini pai bat nga kam ki apostel kal nong ka bakan rio ka dekat ka ba artisan bat arun rio kam ki apostel kalau nong kabakat rio kadekat kaba aksan bat arun rio hanrei hamar kaba shiteng senya ukwal silas kile duai bat kile wai ro yo play bakil Kinosa abendi klay syak skore ki teshi sendan ladang ke jing kinyo jumai ka ba kraw kat ban pen kinyo no e ki nongrem jong kata ka yin bendi te kumne ru la ple wangi ga jikha bat baro
ya ki jing khang baro bat ya ki kinjri jo ki baro la loi no ru i hang ne ba kini ki briu ki jong uplay ki la long shisha nuksa na ba hang ne ni yo i ba la sha le banye ki la sha sempat ya ki bon tri ba la sha te ya ki de ki kinjri ki ba he ne ki kinjri ki ba manumala ba la sha pun sem bahai ba ka jingte ru ya kini ki briu ha uta udeng so ba la sha le banye hado kata hanre ki ne ki briu ki nang ban duwai ki nang ban wai ban yaro kum ha ka ni ko por jong ka jinjinja don ka to ne ki shakri ki jong play ngako aban ong ye pi haba ki mat ki jing e ade ka jing le ni ha ni la ong ba ha ka bandi ha ka wei pat ka kentien la dangin ong ka bandi ka long kum ba ki mat i ka jing e ka jing le kum ba ki mat ya ka ducha Kidan ketu kat ni kibriu ngala ji wat haba kila long kinong yen ban fly ka kerteng ke jong jisu henre haba wan kini ki jinge haba wan kini ki jinge le ki khat no ban chakri utrai ki bet ka jinge seng ki trot no haba jing duwai ka jong ki henre haba ni ka singa I'm sim ye pi bet ya ka nuksa jong pot pat usilas kini kibriu haba ni ka por ki kan haba ni ka ji hitom ka ba jo bahana man ka jing sha le penyi kini kamlong ka ba malumala kibala jumat laki kibala jumat ha jing syak syo syakti ha ki pulet kita ki sngo tho hai kani ba ki ni le ka jing pe hitom kalong kham arsya bani kita hari kini kibriu kila wai ba kila ya ro ba kila duai hak ma jong play ngapo ban ong ye pi be ki ni kibriu hak deng kata ka jing pang ka jing hitom ka jong ki henry kim dan jing sngo si 8 am balik ban ong kata nama ubriu hi uba ngosi onom la ban ruai hari ki ruai hadu pa kita ki briu ki badan habandi kina ya shashwa kila ruai la ka bense poro kila ruai la ka don poro bat ka bor ko jom ulai ka piar na ne bala pendekot ya ki kinjri poro bala te bala kom ya ki bala beli wang ya kata bendi ka bala set ya ki ngakwa ban ong ye pi na pdeng jong pi kiba haka de ka lockdown let's say pi perkhat khamtam gitu kiba kamai dan step kiba bam da me let's say pi perkhat namar ba phim yo ki kam ki jam pisno do jing kermen pisno pa e da jin ja ngakwa ban ong ye pi du wai da ka men sim poro du wai da ka don poro wai ya ro yo play da ka don poro da ka men sim poro men sim play un so wan ban biar na neng ban de ka kamba ya ka ye ka jopi ya ka jing ka jopi wat nam do men sim don chi pun ki ba do men sim han re ga ong ye pi la long ki shakri ki jong try ne pi long tang ki long snap e ka den ka jong play ru la da phi pat la ban a jin ka pi dang long tang ki khlong ki ba dang snap ki ba khlong ha ka jing long men sim han re wat nam do jing kermen lada pinang hi ban wai ban ya ro ta ka jing man hak ma jong ble pinang ban du wai ka ta ka jing wai ka jopi kan long shi sha ka bor ka ban le e ki kamba kom ba ula le yo silas ba yo pol ya piru un le lam arta te amen ini pa chu shu sa ka wai pat ka nuksa genesis kala dong ka ba lai ko ka rupat ka ba apun rio apun nyo apu pra ini pa ayu ka bible ka om ini pa mat nga bat uta ulo ong to pelat no yanga nabakan sesyai bengot henry ulayat ko ngan om pelat ye me labda bela kurku kenyanga uru ulo ong ha ujakap ka ege kerteng jo me ba ujakap ulayat ko ujakap u angel pat ulo ong onong khachu ya ka kerteng jo me ujakap henry u israel nabaku us ye me la yo bot bat u blade bat ki brio te me la jabru kani kate ka jing duwai jong ka jing ai ne ba ka jing duwai jong ka jing ai ne na ko ban ong ye pi ka long shi sha ka bor ba ka long shi sha ka ba dan bor ban ai ka jing jo ye pi uni wang ro pelai no ya na ba kan sa shai berpun ana jo ka wong ana pelai no ye me na ko ban ong ye pi ha ba pi duwai ka ba pi pa yo juba duwai be bat pe yo blai triang hadu ba pi na yo juba na ai ko
ngala long ka nuksa na ka bata ka shnong ka jonga banam ta para marjam ki jonga na ka bata ka yen ka jonga ngala long shisha ka nuksa na ma ka por ka ba para jonga ulang ngop hagi kam thala jonga ni ka por thai ulang ngop hau tinja ulang ngop ha ka kiat ulang ngop ha ka tim what would drop through ula di ka jinya shok ka jinya dan usnyo ula i bajrong hang ni habang ala duway na kabanta ka jang utuan ki mga manpendo man sini nga ban ang wat duway syo na kabanta jang uniw brew na ba uniw brew bom ler kam syo hanay nga lawang don ka por ka jing duway ka jang nga ba ublay jang nga unsa jupa yang ala daman duway ben nga don ka jing yan ba ublay unsa jupa ba ngala duway ban as nan ublay ula jupa But nanta ulalong usyakri uba eat yo blay uba nakan yo ro yo blay nado ka mensim but nado kedolo namar kata makwa ban ong ye pi lada piu pi don ki bahaye ki bahasan ki jopi ki balang ngop lese ki ki khon ki jopi ki para ki jopi lani bana bandoru ba pi don shisha ya ta jisno khia ban duwai ben tak pa pim pat yo ka juba what like duwai ben Hi na pe ni ka khat ka balai kuai ai ka Bible ka ong te ka ta na sni kala mi no halo jahu men pa udang jat like no ya ka pedal ba kula ko na ka scam ni ba ka jinya le ka jang uni ujak ka ba uni angel kala long ka bajur na do men mi ha do bandar syai bermuat udah pensidang kok ya ni ha do ba ular ko na ko ban ong ye phi la phi duwai na ka banta jomo ha phi dan ye ka ni jing so phi ban duwai na phi kwa ba phi yo e ka jing job pen shi tom khop ye la de sha jing ye nga sha jing ye na dam kho se ma duwai nga thai su tia da le em ha ba ngam pat yo e ka juba ngam shim la sang ye ha do asnem nga la dam kho se wa dan ki jing duwai ki ba ship for da ki post nem ru han rai ngayai de bet berutrai namar balai don kajingan bala dangan bat bet triang yo utrai kun juba bet yanga bat ke e ka thong ka jonga kam pat kut tang bangan duai na ka benda ka yen ka jonga hanre ka thong ka jonga bangan duai ru na ka benda joki paro ti bajuban hadan ke ye ka bangi ju ai ya kanika jing shakri amen Atong ka jonga kapatkut tang pangan hikay yapi. Kapatkut tang pangan hikay yapi na kani ka jaka lada ka long punta leno ay ka jinjiet ka jong play nga. Hanre amdaha mangala hikay yapi ha ka yin ka sam ka jonga ngajudang paduway na kabanta ka jongpi. Bat kumbala pentulay kerteng jong jakap shaw Israel. Kamot na ka jing bomyo ay ka jingkurku siya ka jingkurku. Kumta nga nga duway yapi ba hadu pa ublay unda pangalay ga jigim ka jopi la kalo ga jing ku ha ka mansin la ni ha ka met hanre ngan duway bet ngan dembe ngan duway na ka banda ka jopi hadu pa nga yo i ya ka jingla kumpa ublay la pangalay jacob ba ngara frank ba ngara donru ya ka thong ba baro ki ba nga aji nikay ngan duway hadu pa ka jigim ka jopi tanda kela bada shisha lada ni borokot ni don ya kan dikeju ajingwat habang ituway nin box kan ba yo krai bat habang ituway nin pechi dong kop ya lade nganget kata kada ke jingway ka ba don bor ban ai ka jingjo ni i hang ni yo jaka ko yo ya ka jingjo ka ba bat ka we ka jingway ka ba ituway ni dai ba yo ya ka juba ka thau ani ka jingjo ka thau ya ka juba amen tini ya chi shu chang ting ka jong play ni ne pe Lucas kal nong ka ba arulai ba du khat ka ba sau ku ar ba sau ku lai Lucas arulai sau ku lai Ayo ke Bible ko ang. Ulo ang te ko Jisu tu kelmau ya na anda mela poi ha ka hima jome. U Jisu te ulo ang ha u shisha nga ang ha me.
ke jing duai ha last moment ka badon bo ni iu ni udah ha last moment pula duai Henry pula yo lat na kata ka dujo ding bat pula yo mat ya ka jing pen em na ublay tang hi khalit mat ngakwa ban ong ye pi ba lada don na peng jong pi ki bahye ki bahasan ki jong pi ki bala le ha shuma jong pi ki bom pat yo e jing kai ki babian ki bom pat tep ya ka nogrem ka jing ka jong ublay let's say haba ki la shua bakin let na ka prothai let's say shua bakin let na ka prothai ki la POE ba ki la duai ki la phat ker pa di ublay nga ong ye pi ba wat no du jing kerben ublay la ai ka jing mak na ma don ka bor jong ka jing duai wat ha ka last moment du na mar bakin patet ya ka danti ha ka baki yan ha ka por ka baki dang im ha ka ni ka prothai na ma om dan balaya lam ye ki na mar ka doni ka ni ka wai ka jing ai na da ublay la shi ban ma nga thrai ba last moment du unam ka mau shu hi ka kerteng ka jong ublay Henry sisi ko udang lah ni ban kerpa yo ublay nganget tata ka jing duai ka jong kalong ka por ban kem ya ka mensim ka jong namar ni ki kon ki sila kita kai sak kak nuru haba ki pan ma nangi haba ki le ba pula ni kroi ba ni ma te kak no tam ublay jongi onda ma ya kita ki breu ki bom dan ni kata jing tet ya kata nong dan ban ya ni ko por thai ba ha last moment ki khot kerpa yo ublay da shisha nganget ba ublay uma ki ba nganget ba kata ka jing duai kalong ka bor ban pen ya ka mensim ka jong ki taman Tene pen shushu kam ki apostle kalau nong ka sao ka khot ka ba life way sao life way kam ki apostle kalau nong ka sao ka khot ka ba life way onda ki la ya duai te la pen kan yo ila ka jaka haba ki la ya sen bala pendak ye ki baro dau mensim ba khoi bat kle kran ye ka te ublay da jishto let's say pipet Pigi ki shakri ki jong ublay tikrane ka tien ka jong ublay da ka jishno ke putan ka jing le ran kila pi prakat kono kini kila kani ka ni ka nongre ka ba ka tien ka jong ublay kala ya po ba kila ya duwai bala penkhnyo ya ka ta jaka ha ka ba kila ya sen bala pendak ya baro do munsi ba khoi ka ba pi ha ban yai duwai ha do ublay pendak pi da ka do munsi ba khoi pin la ban kran ya ka tien ka jong ublay da ka jishno la kalong hang no la dala pendak hi pi do mensim bo khoi pin la ban kran ya ka tien ka jong ublay da ka jishno pin la ban duai da ka jishno namar balai namar la pendak ya pi do mensim bo khoi namar kata ngakwa ban ong ya pi duai don ka bor ha ka jing duai ba ublay ko yo ban the yo mensim bo khoi ban pishlai ha ka jing em ka jong pi ba ka ek ba pin le da ka jishno ha ka kerteng ka jong try amen ini apa itu show Matius kalau nong kabakat nyo kadekat kaba artway Matius kalau nong kabakat nyo kadekat kaba artway Henry ukenja uni jumi no Henry tang da ka jing duai bat kabasya jingit kabamot ban let back suot don kam ban duai bat don kam ban sya jingit let's say pila julet back suot pim sya jingit Henry pen ban kitu kibriyo ki yo like now ka suot bala sakte mane ho epi ka to ka dai ka jingai e ke jo blay Henry kat kum ka nong rem ka jing ka jo blay pi hap ban sya jingit namar blay ula hikai ba dei ban sya jingit dei na kata kata hap ban le ya kata lala pim pa jule oblele ya ka ba pim pa tep ka ya da ko we Henry menta pila tep tidan ka man sya jingit chua bak selet back suot ba nga kwa ban ong ye pi ba lada pim pa i ya ki jing pam ki jing ni ki ba sniu pisno ko ba ki dang sang ban ya nanti ki ba rem ba ro kim pat hap na ka jing em ka jok pi ma ong ye pi wat let back suot na ma malayu i hasinong jongi ki don ki ba let ban back suot Henry tok so la ru la ban sha ki to ki nong back suot ka e ka daw ka long ba kim pat kan kentang ye la de show try ka daw ka long ki dang pa
bam ke jing di kibas nil ke patla ban ki no e ka ba ble siam sno ha ba ki let back so e reu to so rung la shaki namar kata ra ki sno tho ba phi dan chang ban ya na ni ka lenti ka ba thmai ka lenti jo ba jing khoi ba phen pen khoi ya la de ba phen san ba utrai what nom let back so what nom ship bang lai ke de ka Bible ka ba Marcus kalau ka ba khat riu khat nhiều ayu ka Bible ka ong ni pe khat riu khat nhiều Marcus ông cũng có ông kini kita belum kini buat yang kita bagian terteng jongai kini bet no ikut suit kini keren ikut telit berteman kini keren hanya telit berteman kalau don kita perkat ni lalong Kristen ni ladai kita bagian ni lalak ban bet suit Henry haba ong bagian kalau kita nget how try kita lot yang baru try ulah hukum om deh tanggal lalong Kristen lalak ban bet suit yo ka apan ban ka jingma ya ka jingem ka jopi na mar ka ta yet chuwa ya la de salet back soon but haba pilai ru kan mau pada sha jing yet chuwa na mala lagi ya ka ka jing ka jong ble ni nam klet ya ka ka ba ka jing ka jong ble ka ong ba ki don gitu ki bala yo ong haka sni ka ba khaddo try na be ki so haka ka ta ka jong me re try wa pi ki no tre ba man nama boleh kim sim la kongo kat pakung kakjen ke jong blai nama kata habangi i ke nomrem bau jisu la hikai bangin lek kum ni hi hapan kongo pat ni hapan yai ben tek na kakjen ke jong blai kata kan wan kata kan long kata ka jing duai ka ba da ka buat ka bangin yo ye ka jing job na ka wai ka por sha ka wai ka por amen tingin ya ben kot jaga kalau nong ka basan ka khat ka ba khan riu Jacob kalau nong kabasan pada khat bakhan riu ko ong toya plano parlo hi ya ki jing palat batu ya duai na ko benta ki parlo hi bawan dok pen khia ya phi ka jing ka pat binat u bahok tala shibon phi ki parlo ki jonga baharo ki ba pet lan ba kanika YouTube channel let's it pidon ka jing bang ha ka man sim lani ha ka met ka jing ka jong blai ko ong toya pla parlo pila ban ya tho shangi pila ban comments ban ya tho ya ka ka ba pidon kam lara pila ban ya tho pat ba pila ban ya tho kum to bat da ka ba hi comments han re lara pila ru pila ban phone shangi ngin sa ayo number phone pila ban phone shangi ban ya tho ya kita ki jing dunai jopi ya kita ki jing ki jopi bangin la ban duai na ko ta ka jopi nama kakcil ke jong blai ko ong kumno ko ong ka jing duai minot u bahok ala shibon kamu ta ka bangi minot ban duai na ka benta ka jong hi u blai u yo ban juba la ka long na ka benta ka men ne la ka long na ka benta ka men sim ki ba phila ban comments nga kwa ban ong ye pi ho ki kerteng ki pura bat ka jat na bangi yo ban ra ma jong blai ya ki ni ki jing duai te ngange ki yo jing ka khu lembak kanika jing hikai ha kanika jamien te pila yo sio kum no ngala hikai bangi le ban dap do mun sim bo khot bangin la ban duai ba ki jing duai ki jong i baro kin long ka bore ni te to ble u yo ban kur khu ye pi lembak kanika jing hikai ha kanika jamien ni ai mo e ka tien ka jong ble try